ki meaning jingmut kiba ngi dei ban tip English to Khasi. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step khnang ba phin ïoh jingmyntoi na kane ka video. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe. Sngewbha check ïa ka link hapoh description ba nga la dep post. Jubilee ka mut ka jingdap 50 snem. Judicable ba lah ban bishar. Jovial ba kmen. Jumble khleh lang. Justify pynksan. Justness ka jingbiang thik. Judicious ba bishar hok. Kick ka mut kynjat. Kill pynïap. Kind ka jait. Kindly ba jemnud. Kingfisher u sympoh dohkha. Kitchen ka ïing shet jah. Knowledge ka jingtip ka jingïathuh. Kingdom ka hima syiem. Lady love ka mut kaba ïeit. Limit u pud lane buh pud. Loving ba dap da ka jingïeit. Loyal ba kohnguh. Lucifer u Soitan lane u nongpynshoi. Little ba rit lane ba khyndiat. Leave ïeh noh. Listen sngap. Majority ka mut ka jingkham bun. Malefactor u nongleh sniew. Maintain bsa lane kyrshan. Manner ka rukom lane ka akor. Maybe lehse lane lah ban long. Medicine ka dawai. Meet ïashem lane ïakynduh. Mercy ka jingisynei. Noise ka mut ka jingsawa. Nicety ka jingthikna bha. Non-description bym pat batai. Nutrition ka jingbam batei. No thanks kaei kaei ruh em. Notice ka jingpyntip. Noticeable ba dei ban peit bha. Notion ka jingmut lane ka jingpyrkhat. Objective ka jingthew lane ka jingthmu. Obey kohnguh. Obstruct khang lane pynwit. Otherwise lymda kumta. Occasion ka jingjia ba kyrpang. Operative ba treikam. Option ka jingjied. Outcome ka jingmih.